Haka Sien ke Nyngkong ke Islam ajin nang start na po Henry Boy ka Ferrando Higher Secondary School ka berana umroy nong ra kala tingsyanya ka result SSLC hadin bersama daya kemen ika talang kala yo benrung Kyrdan top 20 jung result SSLC kala pen benada ka embos mentaka singi da kabayo adu san spa san max habayo ban ikran ba ka samla kala ong pakamlong ka basuk benrung ka top 20 na pen ki pewajar ngut ku ko ni ka examen SSLC ready da ka jin trishtam bar ka jin ron kat jung blay kala po ka thong Kublai bara kakateng jonga kalong daya kemen ikatalang bat ngashong asa ha umrai umdok bertik da nga kuliah ha Ferrando Higher Secondary School umrai nongra bat tangga jing so kemen cuma pelat hi haba yok kan poi kat chikin kathong hapok top list bai top 20 nomor ka along bai kajing chang jonga ban poi chikan nadu ngashong kelas nadu dangrit hi ngadon bita kathang ang bang ngan le ting bet ban poi bet chikan kathang lada kalong ka ba ne ka ba su kalin tiru dengan ngai persyang bet ka bala ban poi chikan kathang ya Nyngkong ai ngai kuble ngasungu bau ble hi Nyngkong ulai rap yang ula dalam dari ka ba nga haman leki cap di bang hakipor bang prepare kene ka board exam jangaru uble mju e anga udalam dan ka bang hakapor bang hapan chong mir ru teng ban prepare kene ka board exam dengan sungu sipa pelat hi uble ru i me janga i badanlang bi bat nga hakanu kuno por ka dan kami i rap be anga kum haki kijing dan kam janga kan ong bimta and then ya ke school route kam tam ke school ki no hikai baro ki support be yang ki makiru ki ya ong yang bangala be pon chikan ka thang nomor ba kilai I kita ka potential hanga bangala ban kiu chaprang ya kimju pendu mensim yang ki ong be nang le bha shisho nang kiu chaprang bangala be kadan kata ka potential imo ban pon chikan ka top 20 ya kublish pune ikum ta ki no hikai ru ba I sister jangar kunjo ma iru yai support be yang yai motivate be yang bangan poi be chini ka thang ma ta hagajinya inti hi jonga nadu bang sedang hi ban chong class 10 ngasuthu I ba kamlong ka basuk kalinti nomor ban poi je khmat nomor daki hajar mut ki khna hapo me halaya ba yale kan ka board exam te kalong ka ba chiba palat hi ban poi je khmat ta nadu ba sedang snam hi ngayai ong be yale di motivate be myself into ba ladang sedang mentah ngan la be hitrai ban poi kita ka thong ma banga kwa ya kumtu ngalong consistency be ban pulikot man la kasngi be kumtu wala nga pulitang shikenta ne 30 minutes kumtu long nga di ban pulikot be man la kasngi ya kumtu ki homework ki assignment kumtu long ngaya penda be hakipot ki babiang but kumta long kamat sru man kasngi be deban practice lada long tang 30 minutes ne 1 hour kumtu minute kumba pi shong thai kumtu ta nakabenta kini ki kena pulih pembentapan ka advice ka mungku apan ai kalong ba mbe ken ban kenan dia lada pisngo kumba pin give up na mbe ban give up long kadang dan hi kala lada kumbadan kasidan kukut ba ong de English if there is a will there is a way follow be ka will ka jongpi ta pin sapoi sha kata kala ka jingchang ka jongpi ka ba pikwa man kasngi kumtu ta mlaong re namar ba dan kisi hi banga so jaitu dan kisi pat ki banga smart long dadi ka long sibut dengan smart betul ngam ju pelit jingmut chikwi kam habang krekot hang tu kemut ka main juga ka dibet ban fokus be ka kot long ndek ma bandan kiwi jingmut ban perkat satu long shagiwi te long ka tentah hi ba shek krekon tharai 4 hours ne 5 hours kumta Tatari minimum. I really feel proud and I feel so happy. At first, when I heard about this result, I didn't even know how to express my joy over this good result. And as we have said, I feel so proud about this because this is the first time for the school, in the history of the school, to get a topper from our own school. So this makes us all so happy, all the teachers and all of us students. We feel so proud and happy about this. We have expectations and it also gives us a kind of motivation for us as principal and the teachers to motivate our children to do better than this. They can still strive harder.
as a principal here, what I feel is that the students are actually very, they are gifted and they are intelligent. The only thing they need is motivation and a push from the back to do well. This is what I feel. This 100 percentage, 44 students appeared and all the 44 passed. 39 got first division and five second division. And altogether the letter marks are 82. 82 letter marks we got from our school.